Khasi Student Union, Nongpoh Circle ha ryngkat ka Saiden Unit, mynta ka sngi ka 25 tarik u Lber ka la ïoh ban synñiang ïa ki benshong bad ki desk sha ki bor pynïaid skul jong ka Saiden Secondary School, kaba long kum ka sienjam ban kyrshan lem sha ka shlem ka jingnang jingstad bad ban kyntiew ruh ïa ka pule puthi. Ha kane ka sngi ba ka KSU ka la leit ban aiti ïa kine ki benshong bad ki desk, la lam khmat da u samla John Lyngdoh kum u President ka Nongpoh Circle, la shimti pat ïa kine ki jingai sngewbha da u Headmaster ka Saiden Secondary School, u Bah James Nongsiej, ha ka jingïasakhi lang ki nonghikai bad ki khynnah skul. Bench ka desk skul, Saiden Secondary School. Harum ta ka sngi kane ka bench ka dei jong phi, shong skul jong phi kumno sumar. Dei bha.